hakaway ka singi kanong hikay ka jong school kala ayang akaway ka homework bat kata ko homework ka ang ba ta ka ba tho lani ra ka ba ken ki jing ken henry kata ko homework ka long ta ka ba andala away ka school ka jong ngan let chi yeng bat ngan wat ya ka way ka kot ba ki kimi ki pa jong ki jupule bat lada ngala ban wan ra ya ka singi ka babut kin sa penlong kapten yang ha kelas bat kin ai nam riu shlur yang ngalit pai si yeng bat ngawat ka ya ka kendong kan shrat ban lap ya kata ka kot ka ba ime ipai jong ki jupule ba hadin ka tu ka ni ngalai i ya ka jaka ba ime iburi ya kata ka kot na klem da ya tu i sepang kata ka homework ka bala pha di no hikai jonga bat men step namar banga kwa pansha pen kuburam ha school na lecture school shwa jong kapor na ra kata ka kot bat kino hikai kila ai nam yang kumuriu slur bat kila pen kuburam yang aru da umuklar rong sound hadin lai phomendit ha ba kinong hikai jonga kiyo ya ka kot nanga kisipai kilet ban kem ya kimi ka ba ki jonga hadin bala awai school ngalet pai si yeng bala ya thu yang taki para marjan ki jonga baki kimi ki pa jonga kila sakem namar bala ya lam ki sha ka ni ka labor camp namar baki don ya ka kot ba dei hanta bang asung thu ba dei ka daw jonga baki kimi ki pa ki jonga ki sakem no nadu kata ka singi hadu mentang ngam ju ya kendu shu ki kimi ki pa ki jonga kat bang nang he nang san ngayai babi banga le ya kata ko homework kabala penyap ki kimi ki pa ki jonga ngam ngaju penrem melodi namar ba na ko homework kabanga le ka penyaklat yang anaki ngasyong kelas 3 ha kata ka por bat ngam dasong thu ba sepang kata ka kot ka ba penlong adu ka khap ban sha kem no ki kimi ki pa ki jonga hadin bangala samla bha adon be thu yang sepang jisu bangala pediang ya u ku menong penim jonga kawan ke jing tengen hanga bante bawal lada ngam la shu banyak kendu iki kimi ke pa jonga ha kani ke perthai penban ngase kendu be ki pat ha ka wei pat kari wala da ngatep bakadan ke jing ma yang khamtam namar ba kari jonga ke de ke not kuria kata ka kot ke ba kino hikai ki phawat yang ke de ke bible bat kari not kuria ke de kari ha ka ba kala yo ning kong tam ha ka perthai ha ka ba ye de ba ke jing pinstom ya ki kristan